nga ai khublei yo president jongka voice of the people hakaba ulala banwan ra shisha daka jingjai jai yakat tu upat ba kabangalal dap daka jing artatin bale si kani kanwan ra yak ei kijing kulmar shinong le si kanwan ra kinu kinu kijing shushu namarba kat yo upat ba omdei ka basuk Henry ngalayo I ba min hinin katu kajing pensngo jong I hakini kiransan ba ila persyang banwan ra ila keren ban pensngo syakipat ba kidei ban le dakabating yakinu kinu kibawan ra kijing kulmar ngaladu mensim ngaladu jing kermen namar ba empat la ban mudur ba kajing yad pat ba on la ban tem ya upat ba Henry daka baki burum barro kitu kinong kersan kilapan I ya kata kajing burum yala unong yalam kilapan I ya kata kajing kersan kabanadu met adu mensim hadu kapor bakila ai hadu kapor kabakila yad kampaji na secretariat teka kata kaba uni unong yalam ubawat mangaru ngala jutung seim baro sikata wangala ai katnu teli ki reels ki ban pensngo syakipat ba upa arden pasayumat udai utau klur kari ubala idei bantung seim namarba ulawan ra katni kajing teli ha kajat benriu kajongi bat ha katu kabangi sakhi menne kamtam ha kapa u ai kataka jing sngo kajong u ringkat bat kipat ba daki hajar ki phau hajar ngut ki balawan ban shupan sngo syakh sarkar tang da kajing wan yad pat ba kabajai jai tikata kade ka mga ai khublei hadu yakinong kersan ro kibawan kersan rat ba ya ka voice of the people kabalapan I ya kataka jing burum yala unong yalam bat kade kani kaba ngaru ngasngo kalong kabangat day bangan ai burum shikat day ha kaba na kajing du mensim ngalai yo biang ya kataka jing I kajing shania ya uni unong yalam bat kadai katapat kaba ngakwa men pensngo shapi baka sarkar haki babun bun snem kadai shisha kita ki sarkar ki bala jubu re ya kita ki matre kam ki jongki kadai kani kalenti kaba iba arden mela basayomat ilala ban wan ra no daupat ba namal ba ki sarkar bros kata ki dei kita ki bala bore ki ba ngaru ngajukren ya kata na kawai kapor kawai kapor ngam judan kanu kabangan keren ya syaliang dengan pensyai ngan penpau syakipat ba ya kanu kata ka ba ka sarkar kale ya ka baharu ngidei ban ai jingero kabaka dan hangno baka dunaru ngidei ban pensngo syakipat ba dekadei kata kajing job jong ka voice of the people mentakas ni kadei kaba kani ka sarkar kabala trai rat ba nakabenta jong kajela ka jong ni da kababurum ya kipat ba bat ya uni u president jong ka voice of the people ka sarkar u kalong ka bakloi ban khot ban syashkor ban shimkhia ya kita kimat kijing dawa namar ba baro asikata kani ka sarkar u kadu jingkermen kumbalong himanga ka sarkar kadu jingkermen namar ba om judan kita kipat ba akiban wanra kata kajing sngo syaka sarkar da ka bajai jai ki wan berbo de ki jing pen kulma de ki jing pen ki win
na takadaw ka sarkar barabor kaju du jingkermen bat ba kam pensyai syakipat ba kam jan syakipat ba bakan pensyai yakino kimat rekam jongka. Jadi katu kam kenti kapa menta kasni kapa menne kasni kapa ngilayo i ya kataka jing burum kita kipat ba yala unong yalam kapa pen i ba kiburum wat ya kasor karu kata kapa kasor karu kan pensyai bat kan ai kata kajubab kapa katkum kajing ya burum kipat ba bat ka voice of the people kasor karu kan burum markeliang da kabakan ayah kita kijubab ha kabaya day bat kita ki Shri Simen kibaya day syatai syajantia kanu kaba kipat ba kaba ki persya kasor karu kabu jing la dia dilada kanu kaba kipat ba kimla ban ya tray ringkat bat ka sarkar kapan mi jing hiya ka sarkar ti kadai katahi kaba ka sarkar kalong kaba kloy bahkan sengap kan si askor ya baru kita kimat kibaya dai bat ka lumpong dengru ka sarkar kan pensyai ba kan lakad long kaba dai na bahkan wan ya kata ka 5 star cement hatu ka sarkar kan happen i bakat nu ka sarkar kala thung ki dieng kan hap pensyai kam dai bakan syukran bu ri na makadu ano kajing iit buat ka sarkar ro kan pensyai sa kipat ba bat kipat ba ro kidi banyo i ro tang baka sarkar kala laya na markan ni ka sarkar kadai ka baju pen i de kikam wat dangaru ngaju karan tomat beros kata Henry ondang layo i ya kikam baki diang keleng saudong ki jaka ki bakala letung bat menta mas ndep kani ko for lian ro pilayo i ki diang kilas dang mi wat ka theka than chora ka bata mau siang ka ba omla banthung ye te ki diang ro ngalayo i ba ka jing thung diang kala long ka ba man la usnam bat nang ta ki babun bah ki jaka ki ba wat tang kini ki dieng ki badon ha kane ka jan jeng ka jongaru wat kini ki lenti ki ba ya na ka tu ka surok ba nang the na lomo ba paros ka ta ka tu ba kidang pendu ocean men kane ha ka tu ka hajan ka tu ka school army kade ka ba judan dieng ai na dong idang khalung khana mangi Henry ni layo i ba ki tu ki dieng ki lai jeng dieng ki ba jrong ki ding ba ki ba he tingi te ban yo iru maka sarkar hang no bakala trishitam bat bakani ka sarkar kala de ka sarkar atat ka baya phen na ki wei pat ki sarkar kita ki wei ki sarkar ki ba hak kita kisnam balalet ki de ki ba penbiang tang la ki shuki bat ki palala jong bat ka de ka ta ka ba kadon kani ka ting tawaya kamat ka baya de bat ki khaput ka ba menshua kita ki nong song snong jong ki khaput kila shulen niat ba kila hap ai bet kita ki jaka kila do Henry kini ki khaput ki ba manta ha kan ka sarkar MDA kim tre ban kran wat yangi ki ripat baru namar ba ki sngotu ba kan ka sarkar kadai ka ba shim khia ya ki jing ki jong ki bat kat katu ka jing asiat hamukro ru kila ngap jar manta bat hadu kan ka lapangap ru kidang ap kami lenti bahkan ni ke sarkar menta kelalong ke balapan kare bahkan penkut no ya kitma ka hapun bat ba kwi ki matru ki baya dei bat ka jing dawa kan voice of the people ke sarkar kelalong ka bakloi ba kan khot ban ye pen ben bat ba ni ru ki pat ba ni yo ka jing iet ya ka sarkar ru yo ka jing iet ya kaliang persya ru namar ba baro kita kinong mi khmat jongi ki bah kaliang sarkar ne kaliang persya ki dei baro ki batrai na ka banta ka bah kamiat ki pat ba ha ka jelah bat omdon unu ru uta unong mi khmat ubannum treasure hem tang ba ka dei kat ka jing la ka jongki bat kat kata ka jing ai jing kersan jongki pat ba kinang yo bor kum banginang yo i ba iba arden iba ngala kren hakini kisni ba ila i kum ba endu borno namar ba ila let kendang ya kita ki rang ba snong ya kis bat kata ka jing ai jat kpa bat kata ka jing bompat la ban penbet kinu ki ba
ya debat kitu ki jingbo ki giat ki ba krong khajana kitu ki babuan ki jing ki ba ka district council ka ba kimshim patlala ban pen ya kita ki jing trai jong ki ba ni ki pat ba ni o ka jing tu kamut bangi ru ngi dang sngu du jing kermen henry ha ka tu ka jing yat pat ba menaya kabla pen ba ka sarkar bat kalyang persya kinang ya trai lang nang ni syakmat kublai shibun ya phi baro ki pat ba ki balawan ai ka jing kersan ki bala ai ka burum ya uni unong yalam jong ka jat pen riyo jongi kublai shibun